Ko ki hanmen ki para ki be ki jonga ken ma wat penya so ela ka jong ka jing im bat ki tainuti lane wat jus ngobang haga klim haga kam auria haga jing im ka jong pi namar ka khten ka jong ble ka khang persya namata ka jing im ka jong ab jong pi la da bi pule na nang kong korin kalau nong ban reu ka bakat reu adu bakat pra ko ongkum ni hato pim tip ba uta uba penya so ela de bat kanuti unyalong ka we ka met namar kita baro arngut uong kin yalong ka we ka do Henry uta uba penya so yala de how try un long ka wei ka mensim to pet yap no pina kata ka jingle auria ka pop baro ya ka ba briu udan le ka long shabar ka met Henry uta uba le auria ule pop ya kata ka met ka jong ui ka khten ka jong blai balai ka khten ka jong blai ka khang ban penya so ya ka jing em ka jong ab jong pi bat ki theinuti lane ha ka wei ka kenten ngong ban ya thia bat ki theinuti lane ha ka klim ha ka jing em ka jong ab jong pi ha ka auria ka jing em ka jong ab jong pi ka khten ka jong blai ka kren sha ka ka khot kong lada ngi ya thia berita ki theinuti lane ngi penya so ela de ta theinuti ka khten ka jong blai ka ong pi along ka wei ka met bat ka wei ka do Lada pialong ka wei ka met pat ka wei ka do ka pamut pila yalong si tengah. Dena mar kata ka khtin ka jong play ka khang persya nam ta ka jing em ka jonga ba ka jong pi ban ngat akum kata ka benta. Lada pimpat ngat hiro yo try wat jumlin hiro ban kita ban tebai hukum kita. Henry lada pila ngat ong pi kelano ka bamut. Kelano ka bamut. Kani kadang dei ka por ka padang biang mapin kelano ka bamut lada pilangat haga auria lada pilangat hagi tenuti lada pingat haga kelim kelano utrai udang map ipi udang khot ipi tat adu ne ka por ba klimat ka bamta naru ba penya so bar utrai kin yalong ka wei ka mensim ong ka kten ka jong blai lada pi kloi ban penya so ani ka klimat bar utrai udang la ban map ipi pinang long ka wei ka mensim bar utrai wat penya so shu bat ki tenuti wat penya so shu bat ka klim wat penya so shu bat ka auria ka jing im ka jong pi henry kela ka bamut penya so yala de bar utrai namar ka kten ka jong blai ong pet yap na kata ka ba auria lada pim pet yap na kata ka ba auria kan mau ka jing im ka jong pi kan jot om ba kan jot tang ha ka met henry kan jot ro ka mensim de namar kata lada pi kwa ban lait na ka jing jot om tanga jingjot hakamet dan dega jingjot ka ba kham kordet ka long ka jingjot ka ba ha ka mensim la da pikwa ban lait kata ka bentang oi pi kala ka bamut pai no shau trai utrai ukuloi ban penya so ipi ban ai lo jong mensim ukuloi ban ai ka jing map na mata ka jing em ka jong pi de na mar kata kala ka bamut ka jing em jong pi la da pim kala utrai nom la ipi ban map henry la da pi kloi ban penrit ila de khamat ka jong trai utrai on ai ka jing map ka bapura na mata ka jing em ka jong pi na mar la da pi penya so chi penya so ila de bar ki theinuti kan mau ka jing im jong pi kan jat la da pi singo bang ha ka klim kan mau ka jing im jong pi kan jat la da pi singo bang ha ka kam auria kan mau ka jing im ka jong pi kan jat ngam tu klare ka jing im jong no hang ne henry ka khtin ka jong blai ka maham bat kam sha yang ai pi ban le kum ta namar la da pi long akum kata ka benta ka jing im jong pi bat ki theinuti bat ka kam klim bat ki kam auria ong pi long ka wei ka met bat ka wei ka do ka bamut pi la ya long silok de namar kata ka khtin ka jong blai kam sha ada pi dang long akum kata kelan ka bamut try dong ma pi